Kad bakis ngi bat ki benai ki nang jan syak election jit nong mikmat syak yang dorbar jong kasi Hill Autonomous District Council KHADC bat ka Jainti Hill Autonomous District Council JHADC ka jeng syong syet bat ka election ro kelanang be her layo i bagi sang san pertei ba per kelaya bun kam hak ban pen krep pen krom bat perklanya laki seng baru ban sayi laki ketong ban aireng kini election ka belabu ban pesak pelong hau benai rempang mata usnem kidak kisien kilapan pau lupa bak election sakiyang dorbar tawan ka KHADC bat JHADC ka ban salong benai rempang arjar pesan kalong ka bekluj kisang san pertei ba per nado ka parti VPP NPP Sangres UDP bat kuwai kelas dang say lagi ni kejutang bat ikimat kijura nakam tak election hak batang san prangut kin salong kita kinong tawan kata ar pandai ngot hak KHADC bat ar pandai ngot ha JHADC ngiyo iba mentawa la kejala lasen syadak sorkar MDA kabalam kemat dak NPP henry komba kapa menta imat kini kiseng ki baterai hapok sorkar MDA kila ban sem sistem kam tam ondal sedang kejeng le yalap ba ayu ken pensai kepai ba bat ki kita kimat kijura bakin bo kemat haki babon konstituensi le la ban yu iba wat ki khot jong kiseng san pertei ki badon hak sorkar MDA kila rai ban mi kemat ban yakon ya election MDC kila mi no na kini kiseng ban persawa ban yakon no kum kurtong simet bat don pat ki balami ban lit penyesono seki we pat kisang san pertei ha kan ni election MDC ngin sala ban te ban yoi bahado kat no kata ka jing isi ningi jong upai ba kisang san pertei ki badon apok sorkar MDA bat ngin satip syairu ba ka jing isi ban ngi ka ditangi kisang ni kumno ditang kini khindit sngi la seki hamalai konstituensi bagi pai ba ki lapan bor ubat te borlang patau ubadai UMDC ke NPP ban mi no na kani keseng bat ban yakon no kum kurtong simet ha election barwan bat pan pauru balada jen bu ulai kon kum kurtong simet ha election MLA ke baldep ulah dei ban yo ke jeng job kani ke pen i bagi pai ba kim isi setia yu ubreu ndai kim kuapat ya ke parti NPP ya kanero on sala ban pentikna tat on dala nyewi ki vote ngi Superman bakan don kano ke jeng ya pai ni isi parajai benreu bat ai bagi iki baro kin long tang kini kejutang ban klei tang por election bat ban penkot lang ondala kot election bat peteng biang ya kejeng i we kom kinong chnong barok kisang sai pertei bi kertong ki don ka hok ban sai lagi ni kejutang hakir rensan election namar ka dei kur kom ban krok jor ya kinong thep vote ndai kejeng pen ini kam dei pat ban yalam syakano kono kejeng kenat ni kejeng rak ti rak kejat la pedang kisang sai pertei ni kinong kersan ngila ban ong baka jengjet ikinong tawan kam dei kam kai wala bon kertong kisang san pertei ki bala pelong kam kai kat ya kene kam ba kam san ki pai ba pat kim dei ban bot ne ban sim nuksa na ki ba kum kita kinong pelong kam kai ya kam sisa ki dei ban nyo baka jengjet nong tawan ka dei kam ka bakrau bat ngilong ka bedon bok bagi nang yo ya kalat ban jet om ki we pat kiri jong pertei bala mi sakinong sajadon bor ki bom sngap iksor ki pai ba ngi dei ban sim ki ya kene kam bat ban pendep hok ikam ram jo ke jengjet jet ke jengit kle khanang ba phan ob pe kala haden bal dep nyewi ki vote kinong yalam ki don si vote ki pai baru ki don tang si vote mano ba klan ha ba kamta ka election ka dei ka we ni kerensan ka ba penyer kat ya baro salamsar om don bahe om don baret om don ki ba krabor om don ki ba don bor bat om don ki ba telot om don beruspa ni om don bedok namar kata wat apdeng jo ke jeng kluj ka jeng ipen inia ba ka jeng ra ikimat ki jura ngidei ban long ke bejajai na baha ka bakot ngin ha ban im lang sa lang ha ka jo ga yeng ha ka jo sinong ka thau ha ka jo ka raj la ni ilaka la ni ka hima ha ka jo ka jala ba ha ka jo ka jai ban reu wat ya banot i we na mar ka man toy ki kertong ba kisang sen pertei kin wan bat kin lej la da phi banot para nong sinong na kam ta ka election pen sa yamat jeng e pat haden habot long ki berstat bat ki batep ya ka jeng isa wat om yang ngop ro kitu ki bawan kam hakmat jong pi baki dei ki bakoi bat ki bahok